ki jingwah style hai ki jingkhang ki ba itynnad bah bala shna da kakti jong ini imei pet kanu ka jinis kuni ni wehu te ki dan bun jait bun rang ba ila dep shna te ladan ru ki priu ki bala phashna bala pha ada kum kini na ka jong ka design kat kum ka jingwa ka jong ki si adap shna kini Mlada. nara Mlada She's santul. Bat ijudi ru ikini andala dep shna shaki briu ki bakwa bantiet hakador kababen banwa halaki jingkhang kaman daga ba ishna ipin wandur tang da kini ki jingtap rum babun jain babun rang lem bat kini ki kipegru talking nyenye pek kai shpang ishna kumnui kini ini imei ilong iba smart bat iba teriam baha ban shna ye kini ki jingwa style haki jingkhang ipelut ya kapor jung i ban shna ye kini ha ka ban kamai pisa ban thiet ye ki jingdan kam jong i ipelut ya kapor jung i ban shna ye kini man kasngi haye kamlong ka basuk ye i ban shna ye kini ka shampor hadu arsni na dinai sngi ban pendep Emar sakawiru ba idan hapadeng kajing shidam hakamen jong i te im daklain bharya te porno saya rap lem ye ni mai te nada phiru phikwa phina ban order nang ila ban penshna ke ba itynnad ki design kat kum ka jingwa ka jong phi panang ta ada phikwa sekentip setek singa ngan sa ai undam phone jo ini mai te safun i bat saya keren hi mapi ba in penshna mo te tangkum di kublai shibut so bah ban island ka jigashan ya kadika channel ta ka ba like share but subscribe kanang bangan yo ban like biang sakibai pat ki video ki ba ai jimen toy pi